Heroitrai. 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 Tona gini kapti sutrai. Di nilai dep hadu kadekat kebakat san. Nadi lingkong koren kalau nong kebalai. Di bentai ini ya kadekat kebak kan riu. Ter ini penkut lagi kini kalau nong berok away. Nama sasang tinggal di depan. Di ini apa? Ayu ke Bible kong. Pi pimtip, ba pilong, kayen shong ublay. Bat ba umensim ublay, ushong sa hapo jong pi. Tela daw no noru upenjot, ya kata kayen shong ublay. Ya uta ken ublay. On sa penjat na markata ka yeshong ublay kalong kabakhoy kabalong mapigan. Ini begini di artali di khot. Hani upol apostol ukali jingkali wa pipim tet bakilong ka yeshong ka jong ublay. Bat bau mensiem bakhoy bat bau mensiem ublay ushong sa hapo jong pi. Tingi di bantep ba kani ka met ka jongi. Ini kan nak kejongi kedai ke yeng shong ke jong ublay man. Wadam flat ikata ba kani kan nak kejongi kedai ke yeng shong ke jong ublay. Te lada pitep pidei ruban sngo tho ba jen ke jong ublay ke ong kumno ke ong ba namar kata ublay ulong ubakhot. Tolong mapiru kibakhot. Te kaput ba kami kadai ke yeng shong ka jong ublay. Kamet jongi kadai ke yeng shong ka jong ublay. Te lada pitip ba kamet jong pi kadai ke yeng shong ka jong ublay. Te wat namle persya ken. Amen. Wat namle persya ba pin penjabo yaka. Wat namle persya ba pin penjabo yaka kum kita ki priu ki ba pelut ki bom don skor ki bom don ji champang ki bom don ji snotho. Kum gitu kiba betas ngen ki bom dan jing tip ai ru en lada pi pa si bang tren ni gaju tentang la thai ban tren rai hak tren si tren namar balai udon wi ubriu utau ubriu usai tren ni gaju ko banga bon si nga hak tren ni gaju te kita kinong ya snap kiba yawan ji sen kila yo ong thai te pastor ukran ni gaju te utau pastor ula ong kumno ulo ang ngahakran ni gaju nama hatu mentak himpat le te ya betul ka bang akran lada pilale kabot ulakran no sa sya kowe pet katepek nama ba pilale te hanre nama ba pile si le dakran si kran pile si le te hamai gaju nama tang ka barim ru himpat la ban le te kumno kayin ai sa ka badal khamai te ya gaju ngar ngong ba Pili bantep pakai yeng shong ublay kalau kabak koite lada pibam lagi kwai ki kaini ki dumai ki sigrat ki kiat kabut pidei kita ki bantep te pintep tam pile aku bantep le persiap te nama waktu ke juk ublay ke orang pintep pakai yeng shong ublay pintep pa pilong ke yeng shong ublay bat ba umensiam ublay ushong sa hapo jong pi ni di bantep pa umensiam ublay ushong sa hapo jong ni Tehre la rangit tep ni bang de jibang ki bajbo kamu uha ban mi no onong shong shure tenga no yipi bakadi ka yen kadi ki yuwai ka bangasa mangang hani ngasa yuwai te kamut kini ki yuwai kadon ne em kapor ka ba habangam pa ban shong hangni bakathli ki basa marjal ki em bakathli kapor ka bangam pat wansa hanre kini ki yen nganau yipi kadi ki yen shong ko jong ublay te lada pila pam di kijing bang ki bajbo ki bajak klia em kabut ublay uhaban mi no namar ublay umla ban shong ka jaka ka bajak klia amen te kamut ba lada ublay umi wat kmilanti bakan thli one way u soitan ken ban shong kam ju thli kani ga yuwai ka bashten ko kani gi habagi no hangne Betul si orang itu beri yang orang kumno shade shalat mau reng dak jaka yo mo sama orang yo asno bakla sama orang tem ai gi no way ai reng gi traditional
oh ite gino maurang kini traishnong mo nanti na pamaurang traishnong jong ate de sabeneng baru iso wai de hangne hatu pilong trai hangne himlong trai hangne baru angi de iso shnong hangne ndan weru balong traishnong jong ine sabeneng te i ong bagi ong kunta ye kinong wei te reng ong hadisya baru himlong traishnong hangne ubahak udah traishnong sabeneng ubapop udah traishnong sadujok hak ni te dan traishnong manu-manuru amen te nama kata ngan ong yepi baka ni kamet jongi kade kata kayi wai kaba lada uble umsyong usaitan usyong kam jutli te wat ai ken pa kayi kamet kabalong kayi wai kaba uble ulabo bandan ban syong hang tu wat ai ken ban long kayi jong usaitan re ai ken long kayi jong uble amen lada kamet jong pi tip baka de kayi syong ka jong uble pi happen ko je ka waju penjebo kijing buat kijing perkhat ni de ban khoi ka tin ka thlik ni de ban khoi nadong shadong ni de ban khoi ka pam ka di barok khoi ni de ban khoi te un syong sak ken hapo jong pi Haral da pimtip pila si penjabo bet kabut pila dai kita kibabit kibat tip ru kibat le kidai kibabit tasngeng bat kibom tip ru nama bakim wa de jing tip nama kita hozia ong kumno hozia sa unri ong yong pat lang jongala penjat nama bom dan jing tip balai bom dan jing tip bakle pulite dan jing tip kumno ki kot hapa school ki bahe ki library ki bahe dan board ki beri ki lapam ki kot jong perthai ki babla asuman ong Henry gaktin ublek ham shem labam nama kata la penjat bam dan jingtip ngam ong ki tu bapli ki bam nang puli puthi ngam ong ki banang ki nang ban puli tambah kim puli te kumno kintip bakade ki yang syong ka jong play te haba kim tip ki la penjabo haba la penjabo ublek ulami haba la mi lawan setan Kibatip ru kile sile persya latip hendrai ong be bomla dak kabor la de we ken bala da ublei te la ken de pi hab ya kun ken pi hab ya kun pi hab ya san pi hab ya kun hadu ba pin da la pi hab pen Aktin tu ublei ko ong ban rung syaka kredap apa kem kabor pi hab ban ban rung kredap apa kem ni de ban rung ni de ban set lang bai ka kredap apa kem ngadong ye pi haba ka kempi haban pede amen tu ternia nama itu itlew ide beret ban prung hang tu pi haban pede na mi kakti tara pi penjam tara tu sai rung nomro ni hab pede de hakapor pi kwa kian kwa secret pi haban pede ngan bang ngan pratna pede padon kecing serai di pedian Mamne baka ben baka kren rei ka topik ka bang haban kren de baka penrem na ni ka jaka han rei ka haban kren ka bung ka cing ka jogle ting ka takaji wa ka bong la suban ong hare ka ong ye pi pen hat do ba pindala pan bor no play nama lada pi tip ting kren pi le persya ya no te pin kena Pimlawan kena ya nuru nama paling ubale la crunchy kinan kibri kibam oh gede ke ya jo jingai ei pimdan kam man ku slai menta gede ke ya jo jingai ei ngano ipi ke ya jo jingai ei kum no ya jo jingai ei kamot ba ubale ya pi kalat ban la ka babut ya jo jingai ei kalat ban la ka babut om dei ke ya jo jingai ei le pop ben ni le chabenai Jam dai ho kata yo pi yang mundur pakaya jo jingai ei ya le pop ben om le ngini le chupneng kam dai kata kaya jo jingai ei kabut kat bo udang keren udang ai pi ka jingai ei ba pin kelak ba bot ndre kan dan ru kapor ba kaput no kaya jo jingai ei pim yo la chu watang ban kelak ba bot ru kan mau hai kata nama kata to ya pen khot ya la de nama ka tin ta jo lei ko ong Kung no naman kata kaying siyang ublay kalong kabakhoy kabalong mapikan. Ublay ukway ni bangilong kibakhoy pa ublay unyoban siyang ken habadonor ka jongi. Unyoban siyang jakad. Pihapan perkat yaladi. Meneng na yakren badikong. Bagi
Christ. Ki poi ki sulat tang ya ka dujo. Henry ki kwa ban yo iyo play ki as no si ki yam ki ot. Hoy ki la like na ka dujo ya ro you try. Henry ki bla ba dan poi sha play ki bla ban yo iyo play mak man. Henry nga ong i kom compare la dang am yo ayin ka sem. Ngam tan ka long yin ko long sem la dang asu sa kum ni ma wei ru kun thai ro ong le le ra tang ba ya u try thing ade ban ya sha mak man. Ngan ya kon tin e ngan ya le tin e. Bangan yo ban yo iyo try mark mat ngam hon bangan chulat tang na ka dujo. Nama dan lai teli ka beneng. Lai teli ka beneng ka dan ban yang ko an poi sha do kata ka beneng ka ba shong u blay ka ba dan ka cat ka jong blay. Kam pher nam yo ka yin ka sem kam pher nam yo ki ai ngama do no ki ai ba ka biang hi yang na tang ba yo u blay te ma de ban ya sha ka. Bạn tôi ai yêu thế, mình ta đi trong cái qua các nghe cái bà hai bà lấy tiền nhưng đang nghe bên trong bộ, ya cái mẹ cái giống như là đang bên trong bộ, bạn quay cái bộ đồ lên chim này ya phi, ai nuôi yêu try là đang đang lại ta nào đủ job ru, bạn đi yo hấp lên sa sa đủ job, don khi bạn làm cái gì sai trong nuôi khi đang lại ta đủ job, don lên là đủ job ru khi lại thế, khi hấp lên sa đủ job, don pat khi mà yo kalat kerhai ban pulih ke chin ke jong play ki dan ke por hanon la de ba ya ka ba ki ban le ki la ban le nama la dan ke ban ngan ngi kam judan ke ke ba kam judan ke man ke la da ngam dan ke man bangan ban chini ngan dan shibun ke ki daw ban ai play mala ban ai ki daw ki ba pon jat ki play mala ban keren na bai pun hiu play ngala te ban ya sa nya ba play ndeng ban sa nya ba play Nama play wong ngami ngami. Hari ngala banong kuno me ong. Kurang me ki pa mentapat me pha ya ngaban nong kasya. Kuno tin jo me ko ong tam ngala te ban kran hari ha ba sno ko direct ya kaso ko jong pra ngasule ba ba ngale ngangen ha ko ke singan sayo ban ya syam mat play. Hato kan to ayo ka jinglong krustan ka jongi la ka jingim jongi kat pagi dak em hanya perthai ngim le ngim wate ki gilat ki lenti ban ya syam bat umar man. Pihak banyak siap mak nado nang dina kendau hre nang dina kendau kindam yi de ka mak bakin jado hare ka por phiduai phila banyak siap batu lada philala banyak siap batu ha ka por ka ba phiduai phit si yeshem mak ru hre lada phimla banyak siap ha ka por phiduai ru te wat khmilanti banyak siap siapa kut nomor kata lada phikwa banyak siap batu try kani kan ko por ka ba kadega training center hane ha por thai bang ni ha banyak kun tin nang ne ya kun nang ne ba pin yo banyak siap mak ba play reklam ga jing khoi phem la man yo i yo play da le em amen phen nam la ban yo play da da klam ga jing khoi phem la na ka ta tin ga jong play ko oh no ba penjat ya ta ka met ngan penjat yo kamu la da ni penjat ikani ka met ka jong ni da ka ba ni bam ki jing bam ki ba jabo ki ba jat clear ni tin si ni tin sang ni lor ni bishni ni asap pamot ni penjat ikani ka met te ka bot ba ble yo shu ban chong hang ne te la phim ai ban chong sok yo ble ru onam ai ban chong sok ye phi ha po ani ka prothai ba chalan da ru hin nam yo sok amen han re la phi ban kho ye ka met ble yo ban chong ja that ha ka jing ka jong phi ha ka don ka jong phi ya phi ru un ai ka jing sok amen phi ai ka jing sok yo ble tam ye ble un ai phi ya ka palak liam namar kata lada phi la penjat kita met ke balong ying shong ke jong play un sa penjat yang kita ki ba penjat ya ka ying shong ke jong play namar kata to ngin long ki ba sumar ha ya ka met ke ying shong ke jong play ke balong mga ma phi wat nam kam try ya la de namar ngim long try ya la de kani ka met ke jong ni ka man sim ke jong ni ba play u ai ke liang namar kata ngasa ong ben ne ba om dan try nong hang ne baro u ai ke liang play kini kani kemare ka par ka buat ka mesin ke jongi la shu ai yang la takadaw ha ka sni ke pa ule ushim no yangi ngimte pa la ban ba nama ba kam de jongi ala ka de jongi ni la te ban pat ika ila ban pat ika ngara ongi de ibri la da pi kam try ya kata ka jaka ongi pi da la yap ru pim de ban yap pila ban pat ika jingim ke jong pi la pila ban pat ika jing jong pi te nganget da pi long try Hari la phim la ban bat ngim long try ru em paro ka de lut ka jok ble namar kata
วัดนำเละกัดฮาลากระจงกำมันเนี่ยกระจิงเอ็มกระจงพีฮันเรทูไอบ่อุเละอุนเละยาพีฮากำมันกระจงอุไหมวัดไอบ่อุนูอุนชุกอร์ยาลาเดลาดาอุนูรูนับเด้งจงพีอุทารายาลาเดบุลงบัสตาร์ฮักนี่กับโปรเทโตลงอุบเบนนั่งอุนโยลงอุบสตาร์เงียบได้รู้ไปงินทารายสตาร์ยาลาเดนับมาลางินทารายสตาร์ยาลาเดkabut ni dei kibabe namar ba kumbanga ong ma phi ba ka jongi kam dan ru em la shu ai ka liang wat ye ka jing spa la da phi dan ru ka dei ka ba ble ai ka liang ni phi amen namar kita kali phi ki don ki phi ki ba ka spa chama pala han rai ki long pa ki ba be tas ngang namar bale ba ki kam try ka jing spa ka ba ble shu ai ka liang phi yakini ki ayu yakini ong no jing ka play ko ong shuk no namar ka ta jing start jong ni ka porthai ka long ka jing be how play namar la tho u kem ye ki ba start ka buat santi jong ki hi pat ru utrai u ya tho u I tho ya ka jing santi jong ki ba start ba ki long ki ba thala phi ka jing start ka jong ki pre hado ba ki le keu sha u banaru be sami cha te ko ba shong banaru ti henry ki wat pati yo ta unong thao yo benai kilen wat yo benai kilen wat iki klo ka jing start jung ki hado ba kila pan boy shanu shata henry ka jing be jung ki ba kilen wat iki ta henry yo unong thao jung ki ta pa jing wat hado ba ki ong ba yang hiu breu lahir pateng na usre hado kata ka jing be tas ngeng jung ki Bakim nget badon ulay ubathaw yang nga badi phi. Teka jing start jongki nama bakim nyaw shu eng taka jing start ke jong ulay kila nyaw ba jing start ke baki ki yo hi ki long hi nama kata ki long ki babet ki hapan kela ka bamut. Nama kata phi lala phi dan kano ka jing start shu ai nga buram sha ulay. Nama baka jing start ke bapi yo umlay bapi shu yo hi. Dai ba ai ulay kum ikong menta example ina banyak kali pi try ba inang hi kada ulay ai inang hi menang re kai kai ro ka binile ni nang ban chatting chat ne ni nang ban kamai spa ne ni nang ban le kano bar kai to kali gajing a jong ulay ka ulay shu ai kalian namar don ki priyo ki balas no start pala kapoi ka por ka batang ya ladi ru ki mi tho shu don ko bi ki priyo kaba bale app start pala bakam lut ya kaspa ka phau ki bahing ki bahasan hendrai ka poi ka por ka baya ladir ka mi thau shu bakadan kaspa kam tep ka shura ri bol shulet krong kolan sanong ki marjan marpa kami thau shu ya ladi nama bale bas ngo start nama kata what juice ngo start what juice ngo ru spa what juice ngo bahabri what juice ngo kumno nama larangi bahabri ru ka dei ka ba ble ai te lada ni lo kumno ru pharo ka dei ka jong ble Nim tei tei bangin snow start ngin snow nang ngin snow biang. Kecil ke jong play ko ang no na makata manoru. What I go on snow comment. Haki brio namar ki aka baro kilong ki jopi. Namar kata what I bagi brio kin snow comment haki aka baro hakmat ki brio ko berkuno. Kabar bala pidan ke spa ka pau. Pidan ulok ba best, pidan ki kuan ki ba best. Pidan ki ye ka set ka best kum ta ter what What nam snow comment haki brio hendrai snow comment how utrai, amen? Pili ban snow comment how utrai. What you let rai menong yero utrai. Don't give you ba. Dong yero utrai. Oh to. Dong yero utrai. Ya pir kucho. Hendrai ngine ban yero utrai. Dong yero utrai. Yero utrai mo. Hendrai yero utrai ya pir kucho. Yero utrai to. Let rai menong yero utrai. Hendrai gak tien ke jong ublay ka ong What nom snow comment haki brio hendrai snow comment how utrai ubala IP kita ki ai berkan. Amen? Ngini ba snow comment how utrai ba ai ni. Bridge ni upapalan. Bagak cing ke jong ublay ko how upol lau apalas lau kepas la ka perthai ke jingem ke jingyap ikini ki ai ru ki balong mentang laki aka ru ki ban salong ki aka baro ilong ki jong pikan ki aka baro ki bahakali ka perthai ka bamenta ki dei ki jongi ngin choose ngo kemen be how try hanrei ki bahak bandu no amen kini ki ye bisa baro ka ni bandu no kini ki jing habre ki aka baro ka do ka kenja do hi baro ka bandu bandam lot
kita baru kilong ki jongi te hanrei ngi chus ngok men be hau trai na ko benta ka jikem ka shipor ka ai ni bangi ni le ka men ha ka dik perthai te hanrei ong no hanrei ka ong ka chen ka jong ble bat ma u kilong no ya ki a ru ki balong ki a baro kilong ye piken bat ma pi pilong ki jong ukres bat ukres ulong ujong pi hanrei ni de ban kan mau bat ye kani ba ujisu ulong ujongi ujisu ulong ujong blei kabot ya kaban sawan pat kadai kabom jukut jongi amen ki bahang ni ki bahang ni menta ki de ki jongi ki ban sado no hanrei ki pat ki ban sawan kabang ki balong menta laki a ru ki ban salong ki long ki jong pi kan te kabot ya kaban sawan pat da kade kata ka jongi ru kade ka bangi yo no play ka ban jai ne shadow ki bam jukut amen hare ki ki ba ha kade ka perthai ki ha ban do ban dam no namar kata ladang ni nang ba siok men ha utra mentaro ni yo ne ha perthai shabakut pa ngin yo ya kata ka ba kan nam do shu amen ngin yo shadow ki ba bam jukut te ngai pi yo jing ka ku le ba ka chen ka jong play amen ban biang kani ko ongkom no laki a ru ki ban salong ki a baro kilong ki jong pi hoi ko kita kan ko ong ba ya ka ban salong ru ka de ka jongi ta ba ka ban salong pat ka de ka ban yai ne amen hanrei kani ka balalong kanom yai ne ken ni da kam ni nom kam trai ni de ban chule ke ben ben ha u blai ni de ban le ke ben ha ki brio ban so sarong ha ki brio hai ngin snow ke ben ha u trai te ke ka ban sawan ka de ka jongi hi hanrei ka ban le shadow ki bam chukut amen do ble ke jisu ka ban kur kui ni lang boro la ka kubor ka long ka ban kot ni yo ban ya hi kai yang pas se ki we pat ki benta te na ai mo tin ka jong pra